Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP Rambrai Circle, mynta ka sngi ka 26 tarik u Lber, ka la ïoh ban plie paidbah noh ïa ka ophis treikam jong ka seng hapoh Ïew Rambrai. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh u Sordar ka shnong RL Ïew Rambrai u Bah BM Marbaniang kum u kongsan. Ha ryngkat ka jingïadon lang ruh Bah Palwan Bor Syiem, President ba rangbah duh jong ka seng FKJGP West Khasi Hills District bad kiwei kiwei. To, nga plie ha ka kyrteng jong ka Federation Khasi Jaintia Garo People ïa kane ka ophis jong kane ka Rambrai Circle ba ngin ïoh ban ïa treikam na bynta ki kam kiba bun jong kane ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi. Ha ka kyrteng jong ka FKJGP nga plie ïa kane ka ophis. Ngi lah ban ong kaba la rangbah bha ki nongkitkam naduh i President haduh i General Secretary, ki dei ki briew kiba la dap pura wat ha ka rta ka jingtreikam ka jong ki ruh. Ka la ïadei shisha ïa ka Rambrai ba lada kan donkam ban shong meeting, lada kan donkam ïa kino kino ki kam ban pynbeit, ym dei shuh ban dei ha ïing briew ne ha dukan sha. Kane te ka la dei shisha ka jingdonkam ïa ka Rambrai Circle. Nga sngew ban ong sa shisien khublei shibun ïa kine ki nongïalam kiba ïohi ïa kane ka jingdonkam. Na ka liang ka circle jong ngi hangne Rambrai, ngim pat don ophis. Hynrei ki kam baroh kiba ki dei ban pyndep ka la long ba tang ha ki dukan, lane tang ha ïing briew kumta ter ter. Te hynrei ïohi ba mynta ka sngi ban sa ïoh noh ban plie kane ka ophis. Ka long kaei kaei ka jingkyrkhu ïa phi ka circle Rambrai hangne, ïa kaba phin sa ïoh ban pyndonkam ïa kane ka ophis ha kiba bun ki kam kiba nang wan ter ter nangne shakhmat.